Kubor nakaslem jong unongsan hima. Hadian ka jingyo ring lingba ki video ye ki arngut ki briu ki bala syong hadian ka jaka berat nyut ahmad pran bar ki bedang injek drong nak leng keseng samla mau khar kalau ong ba ki dor bar snong ki bor jong ka an bar ka sorkar ki hab ban trilang ban rat ding khong yo teu jingdi pen buat napo ka snong bat napo ka jillahi bar ka we habakran chikila pathai khubor hakala sni ublei nak leng presiden keseng samla mau khar uba Daniel Singai ulong batang keseng samla kanamla ban le Henry dah kejingit trailang jong baro kum kawi ke kenhun an sala ban rat ding khong ye udrok na po ke jela. Makanya keseng samla na ada musim kini kini inisiatif dan memang ini program mangi i tu kijing jak ba nimba ka ka video ba pala ko nong san hima mo de tu kijing di jing tu ki jing le jing tu ki yu bat nga kat ka tu ka kubor ni ba wala ki be ki ru ne kim net nang tu kilong ada man do kata mo bat kinawan ki bot pulet lu kim set tu kom nan sok jing ting ki ma blai de are intoxicated kim nan in a state of mind bikin sutu ya ka ebi kilale ta kada ka seng samlaru na hari por mesno ba ka netang ka seng samla ndre ka dor bar snong bar ki bor ka an hap nya trelang dadang nya trelang kum ko we ka kenhuan nyila man rat bin khong yu ka sang ko ka state ka jongi ni pa ka sarkar ka dang ta ka jing thu ban long ka drug free Meghalaya mo limba ka to ka dream project jong ka social welfare department tingi kum tangi na pa lang ka seng samlaru ni kwa ya katahi bangin nya trelang matang ka seng samlang inum la ban nei ting ba ka jing trelang dor ba snong ba jing trelang ba ki police department ki district administration ba ki board jong ka ai ba kham tam ba ka sarkar ni trelang kham ni la ban rat ting khong ni ki jing kerni jong ni jing di drugs na po ka kari jong ni ma ba kari jong ni mo om suang ngim jura kham tip yu tau drugs ni tip ka hoi ka kia ka don ri drugs ka mentai ni pe ki system pa ki step ba ka jing di drugs ba ka ki step ado kata-kata ba ka suno ka pangnut sai ni kum ki samla ban i ba ki para samla ki jong ni ki ngok ni ki jing di ba ka kamne ba ka penstong tang ki hndai ka kata ro wat ya ka yeng ka sem ka jong ki ya ka imlang ka sa lang ro yana ta ka ni kum ka seng samla ro ni da ka ni ka jing tmu ba ka jing tie up lang ba ka company jong i parasom mi kong dorang ye persang ban kum no ban ni tam shu atang ka awareness ndai ban nyerap ikiro bikin night na ka jingkwa kerni jong ki ha drugs ita nga dengan om na ka jong ka seng samla to ai ka de ka penta ka ba ni i kadai bagi ki samla ki ba ngop akane ka jingdi ko an de kadai hi kalong ba ki de ki samla ki bam rapiang ek ka kam ka jam te kata kadai ka research ka bangi kaleng jing lab te kum ba om ma phi pa de long ban plaj ki te kum no man pen involve ki hakini ki curricular activity kum menilai kai kum ta ter kata ka don kam ba te re long ban sim initiative pa de long na kaleng jong ka seng samla ini leng jong dor basnong ikani kan kam khia khniat ni la ban kala ban kam simpor rei long kam kut atang kata ngin hap iban sim ya ka la kalenti kumno manirap ya kini ki plangat khni ki jingdi kerni te kuma phite bi ka stong jingi mokhar kadai gawi ki stong ban kong ngatrai shilong ka ba pendaj ya ki CCTV nadu kitu gisnam kiba lalek ngatrai nadu tu gi mentala dei nadu usnam arhajar khat saw khat san naik jak CCTV nomor balai ba ngilap ba kani kisnong kalong kisnong ka ba yat ba te nang ta ngilap ru ba kamat pran kadi jaka ka ba shrang ba ka ba jialut ki jingjiah tu nadu mo nadok sedong ka jialut tu tolong ngi pade ka limit jongi kam dei shu shu stage mat pran ru kata ka dei ka wei ka problem ka ba ngatrai ki tip hi nomor ka jongi ka limit ka dei betang hang te ba kut jong ka ni ka snong jongi te nang tu paden mat pran la amdei shu te la angat lang sa kui ki dong de te kata ka pen e ba yangi bangin interfere bagi tu ki perlok jongi ki ba pi lap ka to sngi mo ka ba mi tv dai ban leit ban ong ban kren ne ki nomor ka tu kam dei shu ha po ka ni ka pur sam jong snong mo khan te kat kum ki jing pen bet ka ba lok hadu te kata ka dei ki jing e ka ba ngi lap na ka leng jong snong ndri long la ka dei hi ka ba jia po snong ha tolong ya kata ngatrangin habi ban simkia te wala kataru kumba ong meneng atrai kanum kut no kata henry ngin wadi ya kalat liti kumba tip ngatrai ke sarkar mentaru kadan ketu project ka barok ngi tip mo ki ong dream no dream project jong sarkar ban kumno ban rating khong yaw new drugs bat kumjuro kumno ban ai ya kanikalat dan solution
hamtam ni kini kiba la kerni hagan ni kijing di buai te kata kat bangidang celebrate kini ka silver jubilee jong seng samla te at the same time ngin trelang mo na do ko dor basnong ong iba Daniel nang ta de sorkaru menne kesngi kini klale kendo mo ya i menteri sorkar badi pet ya kani te kadon hi ka positive response wat na kaliang jog sorkaru yang kermen scam hi mo nomor kadi kadi issue kam de issue tangang ne mokar ndri kala de state issue menta kumbo ong menne ngatrai lat kumno menta lomsom try kidon kumba lai lak tam ye try ki perlok ki jongi ibala ngop akan ki jingdi buai te kadi ka kadi ka de benta jong iwei piwei kinong song mo kentum mo ya piro ki bapathai ka khubor mang kermen scam hi bakani ka press conference akan ki janmit mo kan ai ka khubor bakini ki perlok ki jongi ki bala ngop akan ki jingdi mo la kerni hakan ki jingdi hakato sngi kinwan mo ban skap ya kan ki jing batai kumapla ayo soy mani kini ki herbs kilong ki ba ki don be hang national jongi ki don be national jongi banga kermen scam kumbakalong effective siya po Amerika kumju kini ang kermen scam bakilong effective hang ni hagan ni